ngam nam ailat re da dei se ki hospital la da ka kan hit nga kan hit nga asya le sya da dei se po bang ka kham le tiri biri kan hit ka kan hit nga ngan kan hit ka lai ka kata ka dei ka jinglong ka junga Nakon syam ngas ngoy ka ban ai khubre kerpang ya pi ki khun jung ka bri u henyu trem kham tam ki ti ju kersan ba ya ki video ki junga na ka por se ka por ki bang sai peni na penta ka imlang ka salang ka sensyar ka khadar ha ka ban ya dei bat kari bat ka chat bendeu hi kumta ter ter dengan iskem ba pinyo kamet ka basat ka baklan rengkat lagi sumari ka jung blai trai kana jini ubana jirong te kata kadai ka jing ai khublai sngu ka junga ya phi ki ba ju skop tenat bat ki ba krishan ba ya ki video ki junga te ka ai ka banga kwa ban kren ha kan ka por ka ba mantra ka long ba nang ne sakman ai bangin mi madan ai bangin that madan ya kino ki priu ki ba persang ya ka bat pen pharya ya ka riban ka pen riu ki ba persang ya ka ban le tomet ki ba kta mat yong ya kari bat ka pen riu te ki kita ngila ban nong te lagi di girang bas nong lagi di steng bhalang lagi di nong yalam sinong lagi di khamtam lei mo ki khamtam lei kini ki briu ki ba don na ka bor ka sanhima sima ki ba mo kum ki MDC kum ki MLA lade kum kano ka department kum juru te lada kano ka department lada kino ki no yalam ki ba kamat jengi lada kata ka jingle ka joki ka kata amat yong yang upai ba na kentu ya pi kun juga briu nyotrap mi sa kamat ban ai dar dan tlup plap ai bet kawang bet om de ben kawang nakti om de ben kawang na gejat om de ben kura kum ni kum tai henry kawang bet na ka ketin kai ka kham ya thangat ka jing bom sap ka kham ya thangat ka jing le silang khamat ka kham ya thangat ka jing ya to mo namar ba lada ubriu bale tu lada ubriu bale kam sniu lada ubriu hi u ba perkta mat yong ne ka ribak jaban riu lani yang snong ka thau lada phiada ya u lada phiada yu katu ka jing yada ka jong pi kan wanyar hagi kun gi kti gi jong aba gi jong pi kan wanyar ya ka pateng ga jong aba ga jong pi kata ka dei ka jing sha ngim de ya ka ban ailat ngim de ban ailat ya ka mi khamat gi jongi ngim de ban ailat ya kita ki nomi khamat gi jongi kile engi kat ba ki mon ha wan no mailat ai bai dan that bai social media bai direct ka kham ya thngat ka jing le tu ka jing le them ka jing le siliang khamat yo don ro ki briu ki ba ong yang ba ha ong le shabang don ki briu ki ba le he kum ni kum tai mo ki lada ngim tip me phi ngim kim tip kum no ban tho ban tar mo lekin jaki jing don kam ki kot sla ki we de sha po bang henry ki sha kan het ki sha mai hana henry nga ong ya ki balai pat fitting ya ki ngaju sneng ju kan tiu ba ya ki briu mo ki ba pen iya nga ki jing wadam ting le chikmat kan dar kan tar namar ba maki kidai kita ki syakri pai ba ha maki kidai kita ki syakri pai ba lada mangi upai ba lada ngilai hakano ka department lada hakano ka office hakano ka jaga ka puta te kita ginong tere hang ta lada kim hika yang ngite komno ka ngintip lada gila de tip kita ki baro de muntoy ayu kan banbu kita ginong yalam muntoy ayu kan banbu ya kita ki briu ki bateri hakanor kano ka office lada de ko manga de pi kamde banga sarong hande kede ka ho kede jisha ade ngam dade banga de ko manga de ngam nom ailar re bakin long kenrat maki ngam nom ailar re dade se ki hospital lada ka kan hit asya le sya dade se po bang ka kham le tiri biri kan hit nga ngan kan hit ka lai ka kata kede ka jinglong ka junga da pisneu ngasneu da pi phang along ba ba da pi burom yang ngade buru burom ba ya pi da pi le tam yang ngade bo le tam ba ya pi kata kede ka jinglong ka junga kadon ki sisin kadon ka por ka bang le sabang don ka por ka le sabang kinong tre jong ne ka bang
kilehe ngakeli ya kabangam tipru kim jubab kile bunkam kum tai ngakan baik dar tar baik nadu kata kapor utau bru botre ka bang nadu kata kapor menta ula burom yanga pi ula burom yanga tenga kentu ya pi ki briu ki kun juga briu tira barokot kinu ki briu pai ba hi ki belden kam hakano kono ka office hakano kono departemen la ne hakano kono ka kamo te pimde ben island pimde ben island bakin nyow ben ya pi pimde ben island bakin nyow po ya pi nomor ba to tip ba maki ki tang kita ki sakri ki jongi ladau sakri jongi wana kayeng jongi ule liusha ule madai mata hato pisha te kajing ketu ko jonga ya pi kalong ba wat nom pensa din than kajing bik wat nom ting bik than mo wat nom burom than ya kajing sniu mo te kata kajing ketu nga pi haban burom hi ya ki mo pi haban burom hi pi haban sngorit hi te nalor kita kajing burom kajing pi nalor kita kajing sngorit jing pi lada kisim kabu ya kata kawang baik ai baik dan baik wat nom ting wat nom semi wat nom lerang ma barbor kajing lerang bar kajing ting kapen sadin bat kapen big yo breu ma te tangkan ni video ki jonga akan kapor ke bamta perlok te kuble subun